Ha kaba nyngkong eh, nga sngew ban ainguh ïa U Blei Nongbud Nongthaw uba la ai ïa ngi kane ka lad bad kane ka sngi mynta ban ïakynduh kumne ha kane ka ïew balat, ka ïew ba pawnam ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Nga ai khublei ïa i nongpynïaid ïa kane ka jingïalang i Bah Las ba la shim ïa kane ka bynta ban pynïaid ïa ka jingïalang. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa u paralok jong nga i Bah Oberlin Imïong ba dei u candidate nangtai na Langrin constituency, i ba la mynjur lang ba ngin ïa long tylli kawei mynta ka sngi na ka bynta u paidbah. Nga ai khublei kyrpang ïa ki dkhot jong ka Voice of the People Party nangne ka Mawsynram constituency bad Langrin constituency, khlem da jer kyrteng ïano ïano ruh. Hynrei dei ka jingïarap ka jong phi ba la pynurlong ïa kane ka meeting ha kane ka sngi. Nga ai khublei ruh ïa i Bah Marbud Dkhar ba long president jong ka Youth Wing jong ka Voice of the People Party, i Bah Nathaniel bad kiwei kiwei pat ki rangbah kiba don ha kane ka jaka kaba ngi ïeng mynta. Ka jingai khublei kaba kyrpang ka long ruh ïa i rangbah shnong i Bah Kloilan Khardewsaw, i ba la long ba la kloi ban ïarap ïa ngi naduh ba nga phah ïa ka shithi ban pan ïa ka jingbit. I la kloi ban ai ka kti kamon kti kadiang ban shah ïa ngi ban ïeng ha kane ka jaka ha kane ka sngi. Kumjuh ruh ïa ki dkhot jong ka executive committee jong ka shnong Balat bad ka dorbar shnong Balat kiba la ai ïa ka jingbit ban pynlong ïa ka jingïalang ha kane ka por. Jingkhublei kaba kyrpang ka long ïa ine i trai ïing iba la ai ïa ngi kane ka jaka ban ïeng ha kane ka por, khnang ba kan long ba suk ïa ngi bad ïa phi ki paidbah ruh kiba ïasngap na kato ka jaka ba phi ïeng. U Blei un kyrkhu ïa phi bad lehse kane kam dei kaba kut, hynrei nangne shakhmat ngin sa donkam ïa kane ka jaka man ka por khnang ba ngin ïoh ban ïakynduh ïa ki paidbah nongshong shnong ha kine ki artylli constituency ha kane ka jaka Longpdeng hangne. Nga ai khublei ruh ïa kine kiba wan na ka liang jong ka sound kiba la ïarap ïa ngi ha kane ka por, naduh i Bah Ban bad kiwei pat kiba la ïarap ïa ngi ban pynbiang ïa kane ka sound system. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa ki paralok jong ngi kiba ïa pan tiket lang bad ngi, i Bah Kyrmen i don hangne, nangta i don i Bah Babu Shylla bad kiwei kiwei kiba ïa pan tiket na kine ki artylli ki constituency. Wat la da kim ïoh ïa ka tiket mo kumba da apply lang, hynrei ka don ka mynsiem prah ha ki ba ka la pynlong ïa ki ban ïadon ryngkat bad ngi mynta ka sngi. Nga da ai khublei ïa phi baroh arngut kiba nga ïohi ha kane ka por. Blei un kyrkhu ïa phi bad nga skhem ba ka jingïatreilang jong phi ngin ïoh ïa u soh jong ka jingjop na ka bynta ka party. Nga ai khublei ba nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ïa i President Rangbah jong ngi, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba la kloi ban pyllait ïa ka por jong i ban wan ha kane ka shnong Balat. Hadien ba ngi la pynbeit ïa ki tarik, ngi la bun ki tarik kiba ngi la pynbeit. Kato ruh kam long, kato ruh kam long, namar ngi sngewthuh u President Rangbah jong ngi u leit mynta kylleng kylleng ka Ri Khasi bad Ri Jaiñtia baroh kawei ban pynshai ïa ki paidbah halor ki nongrim jong ka Voice of the People Party. Hadien ba ngi la mih jingmut, ngi la ïoh ïa kane ka tarik ba i la kloi ban wan shaduh shane ka thaiñ border jong ngi. Khublei shibun ïa phi Bah, khublei kyrkhu ïa phi ba ngi duwai ba phin dang lah ban shim ïa kane ka bynta ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew shaphrang. Ka jingai khublei kaba kyrpang na ka liang jong nga ka long ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Balat bad ïa baroh ki paidbah kiba don hangne lane kiba lah ban ïasngew lyngba kane ka mic, kiba dei na ka thaiñ ka constituency Langrin bad kumjuh na ka constituency Mawsynram. La phi dei ki Khasi, la phi dei ki Garo, la phi dei ki Hajong, la dei ki Koch, lane kino kino ki jaitbynriew, ngi ai da kajuh ka jingai khublei ïa phi bad ngi da sngewnguh ïa phi ba phi la pynlait por ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka nohphai sngi. Kane ka meeting ka dei na ka bynta jong phi. Ka dei ka kamram jong ngi ban wan pynshai ïa phi. Bad kumta ngi la shim ba kane ka dei ka jaka kaba pdeng ba biang eh ha kaba baroh kin ïa wan ha kane ka ïew ban ïohsngew ïa ka khubor kaba ngin ai. Bad dei nangne na ka ïew pat ba phin rah ïa ka khubor sha ki shnong ki thaw ki jong phi ba mynta ka sngi ngi la ïoh ban leit ha ka jingïalang jong ka Voice of the People Party, ngi la ïohsngew ïa ka jingkren jong jong ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ba ngi la shai ïa ki nongrim, ïa ki thong bad ïa ki mat treikam jong ka party. Namar kata nga kyrpad ïa phi ba phin long ba shahshkor katto katne por. Ai ba kane ka jingwan jong phi kam dei ban long lehnohei. Ka jingwan u president rangbah jong ngi bad ngi baroh lang kam dei ban long lehnohei. Hynrei kan long ka jingbam na ka bynta jong phi ba phin leit pat ban bsa ruh ïa ki shnong ki thaw jong phi, ki bahaïing hasem, ki paralok ki paramarjan marpa jong phi baroh. Nga ngeit ba bna shaphang kane ka party ka jong ngi, kumba la ong da i chairman ba don burom mynta, ba ngi la ïoh ka jingjop, kine ki artylli ki constituency ki la ïoh ka jingjop ha Mawsynram bad ha Langrin. Bad dei ka jingkyrshan jong u paidbah uba la ai ïa kane ka burom, uba la rah ka burom jong kine ki constituency. Kiwei ki la pynduh mynsiem haduh katta katta ïa ngi ki nongtrei jong ka party. Hynrei haba u paidbah u don ïa ka mon, ym don ka jingeh hangno hangno ruh. Namar kata nga ngeit skhem ba da kane ka jingwan ka jong ngi mynta ka sngi, ki paidbah jong kine ki artylli ki constituency kin ïatylli kawei bad kin ai ka jingkyrshan kaba skhem, kin ai ka jingkyrshan kaba radbah. Ym tang ha kane ka MDC election kaba ngin ïoh shen, hynrei haduh ba ngin da poi ha ka snem 2028 na ka bynta ka MLA election. Nga ïa lade, nga dei uba shong ba sah ha Mawsynram. Ka shnong jong nga ka dei nangtei, ka ïing jong nga ka dei napoh Dongneng ha Mawsynram. Don na pdeng na phi kiba ithuh ïa nga, don briew kiba pat ithuh. Nga hikai hapoh Synod College ha Shillong. Bad nga la trei hangtei la kumba 7-8 snem mynta. Te ngan ïathuh ïa phi khyndiat ba kaei kaba pynlong ïa nga ba ngan ïa wan ïeng kumne ha kane ka por. Ba ngin pynlut ïa ka bor, ïa pynlut ïa ka pisa ka tyngka ruh ban wan haduh kane ka por. Na ka umsyep la jong kaba ngi kamai. Kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngin mih shakhmat ha kine ki kam sima, ha hima sima kiba ngim ju mlien ha ki snem kiba la leit. Ka daw ka long ba haba ngi peit ïa ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew, haba ngi peit ïa ka jinglong jingman jong ka jylla jong ngi, ïa ka jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh, nga kum u nonghikai ngam hun shuh ba ngan shu sngap. Ha ki snem kiba la leit baroh ngi la mih marwei marwei, shimet shimet, ban kren ïa ki jingeh jong u paidbah, ban pynsngew sha ka sorkar kumno ban ai jingmut ïa ka sorkar ba kumno ngin leh ban weng ïa ki jingeh kiba bun kiba u paidbah u ïakynduh. Hynrei paralok ba ïeit, ka jingkren jong nga marwei marwei kam lah ban treikam satia. Ki article kiba ngi thoh ki shu long lehnohei noh. Namar ka sorkar kam phai khmat sha ngi tang khyndiat ruh em. Dei namar kata ka por kaba nga ruh nga la kwah shi katdeh ban trei na ka bynta u paidbah. U Blei u la sei ïa kane ka Voice of the People Party. U la sei ki nongïalam, u Bibas Dengmynner Basaiawmoit bad kiwei kiwei pat. Don na pdeng jong ki kiba dei ki nonghikai jong nga, don kiba hikai lang bad nga. Bad dei kane kaba ai mynsiem ïa nga ruh ba pdeng ka don ka lad ïa nga ba ngan ïatrei lang bad ki riew rangbah kiba don ka jingthmu ban shakri ïa u paidbah. Kiba don ruh ïa ka nongrim kiba nga nga ju phai khmat baroh shi katta. Bad kawei na kita ki nongrim ka long kumno ba ngin dei ban leh kaba lah da ka buit ka sor baroh ba ngin wanrah pat ïa ka synshar khadar kaba khuid ha ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Nga ainguh ïa U Blei ba u la sei ïa kine ki nongïalam ba lada ym dei ba ki ïalam lynti ma ki, ngi ngin ym ïeng ha kane ka jaka ha kane ka por. Te nga sngew ba kum u nonghikai uba hikai ki classroom, ka dei ruh ka kamram jong nga ba ngan hikai ïa ki paidbah jong ka Ri Hynñiewtrep baroh kawei. La ki bei Khasi ne kim bei Khasi, ki hap pat de hapoh ki constituency ki jong ngi, ki donkam ban sngewthuh lang ïa kine ki nongrim kiba ngi ïeng. Namar kata paidbah baroh, nga la shim ïa kane ka kabu ban ïasnoh ba kane ka party da ka jingmut kaba skhem, da ka jingmut kaba sngur, da ka jingmut kaban trei shitom na ka bynta ka party bad kumjuh ruh na ka bynta u paidbah jong ka constituency jong nga. Namar kata ngi la pan ïa ka tiket, ka party ka la ai ïa ka tiket ba nga ngeit skhem ba u paidbah jong ka Mawsynram constituency un shaniah ha ka jingïalam jong ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Namar kata paidbah ba ïeit, Kam dei kaba suk ïa ngi, nga ong ïa phi ba ngin wan kumne. Kam dei kaba suk satia. Hynrei haba don pat ka mynsiem ban trei, ban shakri, ym don jingeh satia. Ai ba kane ka long ka jingïa mynsiem ïa phi ruh kumjuh. Bad ong ba hapoh Mawsynram constituency, u Prah un ym peh, u Prah un ym lah ban jop. Ym don ba kheiñ snep ïa uta u Prah, wat ong kumta, baroh mynta ki la sdang ban sngewthuh. Ha kine ki taïew kiba ngi la leit, ngi la ïathuh ïa phi, ngi la wan sha kine ki thaiñ border baroh. Bad ki paidbah sha kane ka thaiñ ki la phai khmat sha ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngi la wan da ka jingngeit bad ba skhem ryngkat bad kata ka jingduwai ba U Blei un ktah ïa ki paidbah ba kin mih shakhmat ban ai ka jingkyrshan met bad mynsiem. Ngi ngim don kaei kaei ban tyrwa ïa phi, ban ai ïa phi kumba ki leh kiwei kiwei ki party. Ngi ngim don ban ai kumta. Hynrei ngi don tang kine ki symbol pyrkhat bad ka jingïawer ka jingkyrpad ïa phi ba to ngin shakhmat, ngin ïa mih ryntih lang, ngin ïa tylli lang kawei na ka bynta ban wanrah pat ïa ka burom ha kine ki artylli ki constituency. Lymda dei ba don kata ka jingmut kaba skhem, nga ngeit ba i President rangbah jong ngi ruh in ym pynlehkai ka por jong ngi ban wan haduh kane ka jaka. Hynrei aïu U Blei u ai ngi kata ka mynsiem ban mih shakhmat. Wat la pynlong ki jingeh kiba bun, wat la pynlong ki jingpynmih mynsiem kiba bun, ngi ong ka thong ka don kaba shai, ka don sha ngi ba ngin trei. Ba haba ngi trei, lada ba ai ka kti kamon ka kti ka diang jong phi, nangne shakhmat u Prah un peh, ban peh ma ïa kita ki jingbam sap kiba don ha kine ki constituency jong ngi kiban leh i pleng pleng. Ngi la ïa i pleng pleng. Ym don shuh ba lah ban thok ha ka pyrthei mynta. Namar kata u paidbah u dei ban sngewthuh ba lade u dei ma u ban bishar, u dei ma u ban ai ka rai. Lada phi phi ai ka rai kaba skhem, kaba shai, lada phi phi kyntait ïa ka bor jong ka pisa kumba phi la leh mynta kane ka MP election, ngi ngeit ba kawei kaba shai bad kaba phyrnai ngin sa ïohi naduh nangtei na South Center shaduh shane sha border area, naduh nangtei na Ranikor shaduh shane shapoh Balat. Namar kata paidbah, nga kum u candidate nga sngew ban kyrpad ïa phi da ka mynsiem kaba sngewtynnat ba to ïa wan lang, ïa trei lang bad kane ka Voice of the People Party. Shaniah ha ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, kin ym shet kylla ïa phi da lei lei ruh em, ba kin ïalam ïa phi ha ka lynti kaba dei, ha ka lynti kaba beit, ba ngin poi sha kata ka thong kaban wanrah ïa ka jingkylla ha ka ri kaba ïeit jong ngi. Nga sngew ba ngan donkam ban pynjrong ka jingkren ka jong nga. Namar u dong President rangbah jong ngi, i sa shim ïa ka por ba kham bun. Na ka liang jong nga sa shisien nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei. Leit suk sha ki shnong jong phi, rah ïa kane ka khubor sha ki shnong jong phi. Bad ai ba ka mynsiem Prah kan shon shap ha ka dohnud jong phi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi naduh mynta ka sngi. Nga sa shisien ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Sa shisien kham jam. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Khublei shibun, khublei, kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.